Bahkan ham suk ya gas ni salam gamara haga singi bishar ban yapi tingi tem pa iwe penengi haban yang haga kat bishar jong lai si bishar bahado ti ka bible ke chungi gan balada lada ki pop jingi om shimna sat ka snam yu jisu ka bomot bangin nama malai shibnai handai lada sat ka pop jingi ka snam yu jisu ka bible ko ngana ngina kalbut ngina ai ting ngina panbak ngina ka jingem ka bangin ngem ni perthai ka bomot bah bangin yang ka si ka jing bishar jong lai ka bible ko ba u jisu nya sa nyam jungi unya saja jungi ba kasnam yu jisu gan kapan kesaningi ba ka ai ngi jumpenem ba ni kemau bu jisu ong ni to kan thai kira ji banam le pop shula ma bi pop jong pha u jisu le khun jong blai ya ka ba blai lo pha ya ka ba u pini sok ya ka perthai ba du u jisu le khun blai ya ka ba blai lo pha ya ka ba la ya ka juma ba ya ka jumpenem ya ka perthai la da ngi kan fan yu jisu la da ngi kan tan no ya ka jumpenem ka ba blai ai le mo jisu kles dai ba an ma ki pop jingi dai ba an sa ji ka ki pop jingi But ka Bible kong ba Jisu ni nong prem. Baru dai galanti siya beneng. But dan balak malay syukpa. Handai tang na majo. Ka Bible kong ni Jisu wang lu. Baro kong hanga atrai. Ka banyan leit apo ki iman ki beneng. Handai utagay ni ubale e kamon. Ukpa jang ba beneng. Hang ni Jisu kren shai. Bang inam la man ong langi la ong atrai. Langi syakri ublay. Man na ka tayo, man na ka skiru. Larang yung atrai. Wang ba ndray. Larang imle kamon jumlay. Inam la man leit siya beneng. Ini nama yo yang cem bom cikut. Tekum kita mengai, kum kita keresan. Ini kaman pendek yang cem. Ini kaman wat, pentencu yang ni. Laga cem jungi kai di durna mak mon jumlai. Laga cem jungi kai daine mak ketian jumlai. Langi lena mak mon jumlai. Hakan kita perthai. Langi maaf lena kita bersiungi. Langi kongu ni mak kimik pa. Bangi kongu ni mak ketian jumlai. Langi emne mak cem kau bersyarai berduai. Hoi langi long ni mak jing syai. Apa ni judum. Kamu Jisu ang pilong ka yishay jang berthai. Pilong ka malu jang berthai. Lada ka malu ka kalabran. Dahil ben bahabat eka. Lalu kata ambit syu eka. Lalu tang man bread eka. Bat man yu lagi kijak jang ibriu. Tengok kani ka jinsya. Lalu ngi kesan lalu ka bani melong ka jinshay. Hakan ka berthai. Lalu ngi melong ka jinshay. Ngilong ngi mau juntut. Lalu ngi long kita kanuk sabas niu. Ceki weipat ki para kesan. Lalu ki bom long kesan. Kabumut baga jimbishar ka abingi. Namor Jisu ang pilalong ka malu. Kabla kalablan no. Omla asyun ben bhai ka haban syu bread ka kikjat ban yu ni kibreu baru Jisu i wong ikan mau ba wong ba ka tanat bo ka sai so u pomno mau khen noi ka baru bread akala warding te ka ne ga ngi maha mi krisan ba ka ne ga ngi khat blai ni em ma ngi si ma khadu ni em ma ngi ya ba khadu ngi ngi mendap no ya ka tien ju blai ni ngi ja ki ba khla ki ja ki ba khla ki jing bang ki ba khla ki ba wan ja ki ba thai benda ni ngi ja ki ba khla ki bor mariang Kijing kijing jumai, shibun ki jaga, ki nem sniu ki eryong, bagi kalmau juga senami, kaba jah kisam arjar kadwai na maklang, hakaba kala jah kijing ki jumai ningkong, hagini ki duriau Indian Ocean, bala dinu jumai kala wi kata kijing ki plung, kijing ki palo jong ni duriau, bat kata kijing ki palo jong duriau, kala yan aga jing set kaba palat, ya kijing set jong jet, arspa sanpau kilometer sikentang, kala ya kijing plung kala wan man tenra itu jaga kirut duriau jong India jong Indonesia jong Australia bat kiwai bat kiri kepada pok ini kan saudong Indian Ocean bat kuma arak san pojar kibriu kelayam haga tu ke tsunami kelayam adu arak san pojar bat kibriu tingini gini kijinja ke ba Jisu lai thulupa shwa ke jingwan ke ju shwa ke bukut ke berthai wong pisai yoi pisai asmo pang kitma kijing brai kitma ki nafsiu shibun ki jaga kijing kijing jumai baru wong nak lukas kalau baru boy bagi beriu kita yam leru kita apa ki i ke jinja bakla kata ke jinja ke bakla ke jinja ke priem ke baca seorang ke berthai ki beriu kita yam ler kita syapti bak kita no mesim no bat kani ke gay ke bangi i bak Jisu maham ba shwa ke jiwan ju kini ke saja bak kini ke ja ke jam jui bat kani ke long maham ke jam jui ba Jisu wong shwa ke jiwan ke juma pisa i kini ke kenca pisa i kini kijing sniu kana kam roy set kijing kana kam roy set bat kan jaru ada kijing penyok bat kijing shun wong ba upara unai tino uprai ke banyak bat wong no Matias kalau ba arfu saw wong ang tu ba namar ke pop kan man bun kan jingit ki buon kan man kriat namar ke pop kan man bun kan jingit ki buon kan man kriat bat shibun kini shun parlok shibun kini thut parlok bat kini dia parlok bat kini shun parlok Matias arfu saw kadukhat ka bishipho pipuli itu kadukhat ka bakhalai ro kumjo ka bakhalar bakhalai wong ba namar ba
shibun ini thut parok bagi ini dia parok bagi ini shun parok ni bagi ini kita kisi haga baga tak jingit kita buon kala dono ka jingit kersan kala dono war ka jingit chisam kala dono ka jingit jeng kmek pai ki khun kala dono ka jingit jeng khun ki kmek pai kala dono ka jingit shibara kala dono ka jingit chitnga kala dono haga baga ka jingit teblam ka yakno kala long kumtu nar bo kala long kumta ka chitlam kala long kabala yamno haga kumbala thangru nar sao ko bel gong upol gong bagi si bakhadu kenon ki por bestom namar ki breu kinong ki be it tangeli ki be it smai ki bom it ela ka jat kenja ki bom it ela ka jong ka jat kenja kamar ki khun ki ti ela ka jong ki bahi ngasam ela ka jong ka do islam tingi bagane gare ga bu jisu maham bag kan da ki si bakhadu shwa ka jingwan yung jisu shwa ka kut ku thai bagi breu kini shun parlok kini thut chi parlok wong shibun kini thut parlok kini dia parlok kini shun parlok balai ka jagam ta balai ka jingi ka duno na jingem jingi ki brio balai ka jingi ka duno hanga jena shi kisam balai ka jingi ka duno war ki mi pai ki khun ki le bom dai ki le jubor ki penyap landa ki le ki kamboman bar ki khun kum joi ki mi pa bat shipara shibahin sam balai ka jagam ta ka bible gong namar ka pop uji suwang do khabar kharar masih saw kharar namar ka pop kan manbun ka jingi ki bubun kan man kriat